Kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ. Mindakasngi kabalang karake yakasngi balang berdepe ke jingstang jongka ayam land. Habangi keren syapang kasngi balang berdepe ngikin mau barabor udepe ubata hakasilang mat jongi bandup longga jingstang jongka jingkoloi men siam jongi ban yatrilang badu ble bad ban kongu ya ka hukum jongu ban im kat kum ga jingtawa jongka balang kane kalong ke jim menjur lese kane kalong ke jutang lese kaba ngite ha ka men siam jongi lemba ka jimpediang ya kane ka dakashin ha ka silang ma jongi lada ngi puzon hal rudupei ngimsim lakar uni udupei nangno nangnoru henre ngila penkre ya uni udupei naka slatalai kabangila pendon kam mentions name ha kapor sngi utrai slatalai palm sunday but ngikin mau kai kadakashin jongas ngi utrai slatalai baling ila ra slatalai hakakti jongi hakatagas ngila ruai kemen ngila ruai burom ngila ruai hosana bad ngila yai rengkat badu jisu bad ngila kendiu yau jisu kumus bad ngila kemen hakatagas ngi minta kasni uju kaju ka slatalai kalau wandur hakama jongi hakadur jongu depe badngikin mau habangi ras slatalai hakakti jongi hakasngi utrai slatalai mentions name ngila don bon gi jingang nud hakadon ud kamen siam jongi ngila don gi jingamen bad ngila kindiu yau jisu hakajingim jongi kumusim jongi minda habangi pidyang biyang yak kaju kadakashin hakaway pat ka dur jong dupe ngi donru hapo ka donur ka mensiyam jongi ya ka balajia hadin kata ka jimpen banabaro hadin kata ka jingruwa yaro baro hadin kata ka jingruwa burom kai ka balajia hau jisu slatalai kalongka lindi yai jongi shaulum calvary kabamud habangi pidiang yau dupe haka silang ma jongi ngi stang da ka jingumen ngi ken mau ya ka jingsha shitom jongu jisu bad ngidang ya aisha ulum calvary kibriyu kebela ruwai pindon burom ya utrai jisu haka tagasngi kila stang bandong sanar pana yau kabamot haka nigasngi kadmang yalum lang ban pediang ya udepe kum gadakashin janga jingkala kabamot halu jongi ngidang penbana kaju kapor ngi koloi ban pendam yalade hawni usim ubalang udakashin bat kabor janga jimpenim jongi hakaju kapor ngidang penpauru haka jingim jongi ngi koloi ban ba ya kadem bana haka jingim jongi nado minda kasni hadu kasni utrai paska kabamod haka nega saupo henrius ngi kalonga jimba jongi ya kadem bana hadin sngi utrai slatlai kalajia yu uji sula penkra yalade ban shashitam kabamud nado minda kasni habangi pediang yauni uddag haga shilang ma jongi ngiru ngidam penkre naga binda ka jingsha shitom jongu kris kabamud man gasngi kalonga bakong san naga binda jongi hadin gasngi utrai slatalai hadin ga jingrum burom ya ujisu ulakin kordor ya kita gisngi bada ula penkre yalade ban iyap naga binda jongi kabamud ngiru ngi penkre yalade ngi pen kare ben yap man gas ngi nadu minda kas ngi yap halor born gi jing talot gi jing duna jongi badu ni uddak ulong uddak jong jim penim ladangi peit naka kat kitab Genesis sau katsan ngiyos ngo haba ukain ulayam hakamat uble hadin ba ula penyap yau para jongo ulastang banong minda baru kibryukin beyanga ngas nauting ya kaparte baka kendau
kan kendai tianga badu blai ula ong hau kain omnum don mano ban be ya pina kaneka kendau bad ublai ula bu ya kedak haka silang majongu ublai ula bu ya kedak ba omdon mano ban pensuni yawu omdon mano ba ketakti yawu omdon mano ban nur ban peniap yawu bad ublai ula penslur yawu ba ka kendau ro kandam kendai haba ngipediang ia udepe hasilamat kilindo kisay ong ngeit ya ka gospel kila ka bamol ngeit ya ka gospel ne ulindo shay ong pilong udawmet pilong gadawmet shaka dawmet pinlay pai kine hartili kikindin ka pengan mau biang sisin bang ibu ya kadak haka silang majangi nginom tingshu yakie baro saudong jongi namaru blay pen gandang sasha sin yangi bangindup yahadia kalindi jongo bangindup pen kreyalade naga benda ka jimpenim sasha sin ladangi peid haka kitab esakie nong yatul pa kindai sau terter ngiyos ngo ublay ula pa yaki angel jongo shaka nomba Jerusalem bad ula bu yakadak halor kishilak mad jange buryo bakloi banyam sosi halor baro ki jingting janga pop ki bayam sosi halor baro ki jing chakliya kabalajia haka nomba Jerusalem namar ka jingke insting jange buryo habaki la klet ya ka hukum bado blay ula ped ya ki buryo bakloi banyam ki bakloi bantid ya ka shadem jange halor ki pop bado la bu ya ka dak haka shilap ma jange haba wan uangel nongya nompeniap ban shang keleng ya ka nomba Jerusalem tangkat ke badon gadak haka silang mat uangel ula pelai ieki naka jingia ko himmen ko para kadak kabangi bu haka silang mat kalong kabakong san haka jingim jangi uni usnem ulong usnem jubilee sasasin namar ka jingda praspasnem janga jingiab jango Francis Assisi bakoid bad haka shippo tarik January uppa bakoid Leo ula penbana ba uni usnem ulang usnem janga jubilee sasasin haka bangidon ga jimpen jampura haka hakat ke baduai lemba ka jingya sai lem jango Francis Assisi bakoin u Francis Assisi bakoin bat ka seng jangi ka don kawe ka dim bana ka bakerteng tawo cross kadim bana tawo kane kendin tawo kalashim naka dak bakadu janga ketin Greek but kane kalongro kabayade but kadak kabangidon kadak janga jingsha shitom bad kunjurung ilaban yo I habau Jesu ulalong u bastang bad bakut haka hau mumbati paska ngibu ya ki alphabet ya ki dak Alpha bad omega, jingstang bad jingkod. Ko himmen ko para kadlen, kalen ka porlen, kalong ka dak ka shin janga jinkala ka bamod, kaniru kalong ka por janga por perem. Haka Germanic word, haka ketin German ki ong lengten, bad kabamod, lengten kabamod ka jingwan janga perem, ka springtime, season of spring, ka jingkomen, por janga jingkomen, namar bale ka lend ka dawanangi, ka kendu yangi, habang yaid hakini ki saupo Henrius Sni ngin sa poi sasasin shaka jingkamen kumbang ilong mangi ngilayay lemba ka portalang bad habakot ka portalang kalastang ban mi biang yaki sindiu baper kadaka shinjang ka jingkamen haka ju kadur kalen kalong ka por bangiyay da ka ba perkat ka jingstang bad jingkod alpha bad omega bad hakene ka alpha bad omega kay ka ban sa wanra yaka jingjab kalong ka jingkoloy jang iban piam yaka dembana ka jingkoloy jang iban shashitom ka jingkoloy jang iban penrit yalade hakamat oblay badang ide ban savutu kadon ka jingkod halor kiye ke baro kadon ro ka jingstang halor kiye ke
ke baro ya ka bastang kade ban kod lada ka jingim jongi kastang badu Jesu kade ban kod ro badu Jesu lemba ka jimme pa hapdeng ka ne ka por ngide ban long ki ba koloi ban ba ya ka dem bana ha ka jings nge writ ka men siam ban dup kindu ya Jesu naga daga daw ko himmen ko para kane ka ayam ka kod ka wearing iway pa iway ban pendrit ya lade ban perlod ya ka por ha ka ma to bale ban perlod kam binia ya ka por jongi ban puson binia ya kam jimmaya jonga jim penim ha ka jingim ka jongi ba dena ka ta ka daw ka jimbule minda ka asngi ka kod ka wearing iway pa iway ban shim gya ya ka jingim men siam jongi ban long ki ba koloi ban tar ya ka donor jongi da ka ba bret lod ya ke jing jakliya baro but da ka ba bret lod ya ke jing dingit baro but ban bret lod ya ke jing dingit jonga pop ha ka jingim jongi ngi don kam ya ka por ngi don kam ya ka valuable time ngi don kam ya ka quality time ngi don kam ya ka por ba seizo ha ka jingim jongi ka por ba seizo kalong habangi kloi ban pelud ya ka por jongi rengka badu Jesu ha ka bangi pendem yalade naga daga daw haka kospa jong Matthews u Jesu kranshai kadar ya ka laitili ki paya jong jingi mensiam jongi kalong jing doai jing sha jingit bad ka jingai jingles boni dia ki ve jingisene kanik laitili ki paya kan seizo ha ka jingim jongi habangi kloi ban shimkia bon gi kristan ha ka ne ga jukka ba menda kim nang shu ban ken kordor ya ka ne ga paya jong jing doai bon sin ngi ken sting palat bon sin ngi long ki kun tang hakan nam ki ba pendap ya ka rukam kalam ngawutu bale ngi le ya kane bale ngi em kum ne bale ngi don kam ban shim gya ya ka jingim mensiam jongi bon gi kristan kim ju shim kya ya ka jingim mensiam henre ka ketino bale ka kranchai ka daru ba Jesu wang haba pi sha jingit ba kibru kim yo I kim sautu ba pidang sha jingit Jesu shim la karnga kle hakamat ka jing sha jingit Jesu wang haba pile kalong ka ba bari knamba ubele upa uba yo I haka bari un siu kiliang yapi kabamodu Jesu wang hamalle ki por habangi kloi ban pindam yalade hakamat ubele kadon ka jing siu kiliang kadon ka bainang kadon ka jingurku kadon ka jingaye kaba ap yangi henry bon gi beriu kim savutu ya ka jingor dor jang ka jingim mensiam bat ka jing sha jingit bat ki stang ban ang mano bala banim kumne bon na padang jangi ngimju im kat kum ga jing tawa jang ka baneng ngimju im kat kum ga donu jang Jesu ngimju im kat kum ga jimmo jang Jesu ba namar ba ngimju im kat kum ga jimmo jang Jesu bon sin ngilepod ya ka jing mensiam jangi bon sin ngi pensau si pen ban ya Jesu unang tao jangi balabu ya kane ka jingim mensiam ka jimpenim nagabenda jangi kuba ong Augustine bakoid ngilong kum kasim kabakwa ban her sha jorong kisim Shisin la tao ya kisim ki comes of tanad ban lekmen hakasuin ban lekmen hakasuin ke don kame kitab piniang u Augustine bakodo ong ka jingduai kalong tikkom ka usim ban her nagabenda uni usim kadon kam artili kitab piniang bad artili kitab piniang kalong ka jingsha jingit bad ka jingle isene kalam kine artili kitab piniang wad lada kasim kabakwa ban her sha jorong kamla ban her sha jorong mangaban mapi ngilong kum kita kisim balatau da ubale bangindup her sha jorong sha beneng henry bonsin ngisakut haka kendo naka jings ngau kia medjongi namar ngimju shimbenda haka kam kaba ubale ubu jingsha jingit kalong kaba kongzane nagabinda jongi bansna yaki tapiniang
Ka jingisine kalong ka ba kongsan, na ka jing sha jingit, ngi kamaya ka pisa, ngi bushiliang ya ka pisa, kata ka pisa ka bang bushiliang, kan kerlalong ka dak ka shinjang ka jingisine ya kiway, ka jingle isine ya kiway, ko himmen ko para lada manga ban mapi, ngim Kloy ban shajingit ban kindiana ka ba bamdo ngimla ban bu kin show ya ka pisa ban leyisine lese pila ban long rispa naka kaspa ka ba piyo naka jingkamay pimla ban leyisine henre ya ka kaspa ka ba pikin show naka jingsha jingit ba ka jingkindia naka ban bamdo pilaban kerlalong ka daka shinjong ka jinglesne lese kirispa kilaban sena ka plajong gibat kilaban brat shaki bruyban nong shim kane ngana hayipi kung gadak jingisne henre kata ka jingayisne kamlong ka jingisne ka jingle isne jongi kadeben pinmong lupayangi Mallaki jingle isne kadeben pinmong lupayangi kumnong i pinmong yangi ngi pinmong yaka medjongi ngi pinmong yaka dojongi habangi ang yakaba ngatrang ban yo nganum kwa yo yakaba ngatrang ban bam nganum bam indakasngi yakaba ngatrang ban pensngoba nganum pensngoba shu nangda ngastang ban kanerla kakti nakaba yopidiang naka jingsha jingit badka jingkendia katakan kalalong ka jingkerku yangi kasuk yaki beryu ban bread kalam pinmong buona padeng jongi ngilong ki kristan ngimsha ngintre ban pinmong yalade ngikwa ban yait suk ngikwa ban pendabi ki kam ban ngikwa ban lejana yaki ke baro kalam pinmong yangi jisuong pinmong shua pinmong yakadonur nakataka daw joel ula ong tar yakadonur jambi tar yaka donor jambi om yaka jain jambi tar yaki donor jambi pinmong kindiyat hakaba snowsi halor ki pop hakaba pellot kindiyat por hakaba shashitom kindiyat hangda kadon jingkerku khangda kadon jing seiso ko himmen ko para kadbangis tang yakene ka ayom lend ngim deben klet yakasngi kaba ublay ulabu kabalang kalabu ban kindiana kabamdo ngim deben klet yakasngi kaba ublay ulabu ban shajingin banalor kane man gini kisngi kadukat no kababa shibun yangi ladang yeshim yakajingrai ban kindiana kabamdo habaki doktor ki ong yano ki bapang jur pimla ban bam kum kini ki jimbam ngi koloy ban kia namar ngitip kadon jimma yangi ladangi ngim kongo yawu hadukat no ngi de ban ngawutu yaka jimmaham hadukat no ngi de ban yo iyaka dakashin ban kela kabamod ban shim kia kindian ban kela kabamod ko himmen ko para hawni usnem arha jarar po hendriu nga kot nga veriepi ban shim kia kindiat kito ki bala perlait por kanang minta kasngi ban van mas pila buon tiliki adjustment ban van shane shaimane pi baro ki bashong hangne pila le eke adjustment ha ka jingem jompi nadu janmit minin pila perkat ngede ban late mas nagabinda kane kumno pila adjust kumno pila pinkare kumno pila yo por ban van shane Haka ju kadur ko himmen ko para make adjustment in your life. Lada pim make adjustment. Lada pim treban pinbait. Kan sa poi kapor u blairu un sa stangban make adjustment in your life. But haka ta kapor pin babe. Kumno pilam le ya kaneka adjustment one poi mas minne haka neka step. Haka ju kadur mangasngi make adjustment. Pinbait kindiyat. Nanda sa ong ngan late mas shua ngan late mas min step shua kane kade ka por lend ha ka ju ka dur pela adjust pela ban adjust man gasngi kanum don jingta ye henreng ngi pat ngi kein palat ngi kinyot palat ngi babe palat bad habangi babe palat ngi kein palat nginum seiso lanoru tang habangi kolo iban perlong yakasngi nagabindaw jisu tang habangi kloy ben pellut kindiat por nagabindaw jisu hangda don gajing seiso
tolong kita keloi ban wad por bu por ya Yesus ban wan mas min step nang leitre ban wan ban shimenda ke lindi dim bana janmit nang tangan leitia ha ke ni ke dur habapi pelong ya kesngi ke jingim jambi kan seizo bapin salah ban light lui na ke pop at ke jing suni baro kapre bele ke kema jambi duai ha kamen siem jambi bapin dupla ban pen krebha naga binda ke ne ka ayam land jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi kadbang istang ya kaneka sngi balang bardape kum gajing stang janga ayam land karku yangi ban pen kraya lade nakabinda kini ke saupo hendrius ngi om tang mintakas ngi henre man kasngi bangin kain kordor ya ka jingi dia me bangiru ngin pen behe dia ka jingim ban shimenda mas bahat ka jing duwai bat ka jing sha jingit bat ka kindiana ka bamdo kerku yangi penslay yangi bangil lang ki bashir hem ha ka jingit bat ka jing shakri yame en yaro ya utrai Jesus Christ Om lai chinom amen.